Kasngi kabasispa prapusan ha ka keteng upa ukun mensia makut amen. Kutra Jesu tu pun selek ini nak mensia makut jong me. Kasti weni kong jong Petrus kalau nong kabalai. Pi ki kentai de ben ko ngu ila ki tengah kumta bala da don ki bampat ngai ha ka ketien jong ka gospel an yo pen ngai yaki. Klem jing alap henrei da ka akor jong ki tengah jong ki. Kin supaya ia kajing kuat, kajing ting buram ka akor jing em jong pi, kajing nap ban le jalani habasat snyu, habadeng khailak siar, ne habak sem bakup basem bruspa, kam de ya pi. Kariam ka bet jong pi kalong kham tam ka akor bari jong ka donut. Ka bapau ha kajing pabriu bam kala jong ka kaya kayeng ka bajai jai bat basida. Hakmat ublei kani ka bokodor sisya. Kikin tay bakuat menhendai kisat riam hakani karukom. Dah kabasane ah ublay bada kabako ungu elaki tengah. Kum kasara kabako ungu buram ya u Abraham. Dah kabakot kenrat ya u. Pilong kikun kikti jongka lada pile ya kabadai bat pim septieng ya kanu kajingkul mal. Pi kirang baru pidai ben em tibriu tiblay bat laki tengah. Le dan buram ya kekentai bakalong kajat batulot. Henry kabayo pateng kumju kumapi ya kajing ai jong kajing em. Ladapi le kumta omdon ai kaban penwet ya kijing duai jong pi. Khadu khatwai tu yalong kaju jingmut. Kibas ngolem kibaya ie kum separa kibas bun mensim bat kibas ngoret. Wajusu keliang dak kabas niu. Lani dak bakran bain ya kabakran bain. Penban tu pen pai keliang dak kajing kerku. Ya pila khot ban le ekane. Bapindup yo poteng da kajing kerku. Jaru balik fikir ya kajing em ba angnut ban yo i kisingi jingman bha. Udi ban sumari lau thlin na kajing sniu ba yala kirmiak sentur na kaktien syukur. Udi ban kiar na kajing sniu ban le bha. Ban wat kajing suk ban buat eka. Namar utrai pek kiliau ki bahok. Ban usngap kajing doai jengki. Henry kiriu sniu utrai pen e. Uai ken uban pen sniu ya pi la da pisirhem ban le eka badai. Wal ada pidai ban syak sitom nak bentar ka hok. Suk mapi. Wat sep tiang yeki bat wat kuslai jingmut. Tuburam ya utrai kata kamut ya ukris sekido anut jong pi. Lada don manu berkeli wat dong ya pi. Ina ka bentar ka ni ka jingkermen jong pi. Tolong ki balak loy ban jubam. Henry keren jai bat dah ka jing buram. Sumar ku ialah ka jing etip lem. Kumta bahaba pisyak kena seniu. Kitu ki bapun but nam ya kurukum im jong pi ha ukris kin syam ba kilabakla. Lada kalong gamon jung blai bipin syak sitom, ka khambha bipin syak nak benta ki kambabha, bani ki bas kambas niu. Kadau boleh ukris ulayap sisin yap nak benta ki bapop, ubahok nak benta ki bamhok, kala long ba undup ya lam ya pi syak blai. Ya u la penyap tang hakat kum kadok, Henry la pen empat da umun siem. Dei da umun siem ru balalej ban yalap ya ki briu, ki baha bendi. Ki balalej ban bam ko ungu men hendai haki sengi jong unawa. Kat ba ublay uyai ap da ka jingyai sya hadu ba anda tay ya ka yeng lieng. Hakata ka puat tang kendiat ngut. Prangut baro kilalaj im ha ka yeng lieng na ka Haju ka rukam la pelaj im ya pi menta. Da ka jing sum baptisma. Kani ka baptisma kamlong ka jing weng ya ka jing tingit jong kamet. Henry ka penyo da ka jing mipat uji Jesu Kris ya ka mensiem tip hok tip sat hakmat ublay. Uji Jesu ulalej syapneng. Bat udon ha kamon jong ublay. Andala pendem ha ya ki angal nong sinsyal bat ki kraubor. Kak tien jong utrai. Ngisungu ya ublay. Kabanta beningkong jong kani kasi balai jong Petrus Ukraine sepang ka jinga dei tengah. Bat hang ni sedang dah ka baong pi kin thai di ben ko ngu ila ki tengah. Kham tam khnang balada kidan ki bampat ngai ya uji su la ki bampat ko ngu la bampat ngai ya ka tien jong ka gospel dah ka bapet ya ka rukom le jong pi ka rukom im jong pi ka bamut maki kin sedang ban ngai ya ka gospel. Bat khot baar ka pen sha ju ko ong ba kin supet ya ka jing khut ka jing ting burom bat ka akor jing im jong pi. Kajing khoi kajing ting buram ka akor em jong pi kin chupet berkin ong la biang kata ngakloi ban ngai ya Jesu ka pamut Jesu dan si syaba pi kajing elap ka bakrau tam ba mangingila ban le kadai karukom em jungi iwei pe wei kadai karukom em jungi iwei pe wei kata kadai kajing elap ka bakrau tam kumju ru kajing elap ka bakrau tam kajing saki ka bakrau tam kadai karo akor le jungi om dai ber kibri banabar
Dei bat kibriyo ki bawan kai si sien la no ne bengi kendu hasurok hendai bat dei barabor bat la ulok la ne bat kalok halaka yeng kasem hayeng hasem jungi yo iya ka akor kom jungi iwei pe wei kalong sisya ne kalong ka bakut sisya ne la ringi pe ya kanika hakis pa snem kum ha ketu gepor bo Petrus utho ikani kisti la nikis pa snem baningkong le si don ki can take bala ngai ya Jisu kila priang ke gospel tema utunga jungi pada empat pedang ya Jisu empat ngai ke gospel but kat kum ka jing per khat jung ka juk utunga ka ulong kenra de ke bar khoi kham tam ya wat ya ka tengah jung uru ke bar khoi penjat dun ma u nak ta ka daw la khot ki ni ki long kemi ke badai ki Kristan ban yele persya ela jong tengah andre ban burom yu da kan ni jing burom jung ki uni tengah uni burom khmat jung ki brio le ki paralog bat kan ni jing burom jung u kan kata e ka dono jung u bat le si da kan ni jing le ka akor ba ki tengah ki pen yang hasam unsak priang ya ka jing syai jong ka gospel ya ka jing syai jong ka gospel ka jing hikai jong ka tien jong blai syapang ka song kha song man Sepang ka song kha song man la da pipet ya ka sithi jong Paulus seki Kristan ha pesus long basan khot ba arpawei ka sedang kumni ka ong tuya pendam buram mar keliang sedang ningkong da ong pendam buram mar keliang nang ta da khot ba arpal ka ong ba ko long kemi la ne ko kan thai te pendam buram ila jong khmat jong tengah jong phi thik kumba ka balang ka pendam buram ila de ha khmat jong u Kris ha khmat jong Kris ko ngo ila tengah ke barokhai kum ya utrai tu ko ngu ila tengah ke barokhai kum ya utrai ba teng haba mangi pule kini ki ya kini la ngi osngo kini ngi sngo ba ka ba mut ba urang ba kham khlan lan kham khra ba ne ka kan thai mo la ne ka tu urang ba udon ka kadan ka ba kham he akhmat jong blai palat ba ne ka kan thai da le ru yang la pule du khat ba arfsan teng arfsan ter fin sai i korang ba IT la ka jong jing im kumba ukris IT na ka benta ka balang phiru ban IT na ka benta ka tengah jong phi nang tare kumba ukris la syayap la ka benta balang la pun khoi la pun kentang phiru dan kam pun khoi pun kentang la ka jong ka tengah ban syayap na ka benta jong ka kata ka jing ong jong ka tien jong blai ka jing kai jong ka tien jong blai chapang ka song kha song man kalong ka bajlio do kata kalong ka bakhia do kata dei ba penrit ya ka kentai kentiu sinrang na penrit sinrang kentiu ka kentai la dangi pe ya ka kamram kham ta be ka kamram jong rang ba ru kata kumno bengin long la khot ingi bengin long ukris na ka benta ka tengah ka yeng ka sam jungi ba ka tengah la khot ban long ka balang ka ba ko ngu ba pendem ka ba ya dingkat ba uni ukris ka ba ya lang ka ba ya lai hendai ka ba ya lang ba uni ukris ha ka jing em jung ka ba man la ka singi kani nang tare orang ba la ong ba sumari la ka tengah thik ka ma fi sumari la ka jong ka met pi e jala de fi sumari la de fi kop pi pen bet pi pen biang pi pen sengat ha kata ka ju ko kom pi dan kam ban le ya la ka jong ka tengah kawai ka jing ong ka bangi ju yo sngo barabor kham tam hari khasi jungi ngi ong ba don bala omla ban long artli ki khle omla ban don artli ki khle ha ka no ka kam kadai ka jing sishan nimla ban don artli ki khle namar balai lem kum tang in sakum ya la ka jong nak ta ka daw ha ka yeng ka sem don kam ban don we khle ba don kam ban don ka do not khle ba ka do not hang ni amot ba ka kan thai ka khampo bane usin rang da le ru em la phi puri ki wei benta bangin su thu e ka jing ong jung ka tien jong blai ngidon kam bat pen song nong rim lot e ka jing ong barok khat jung ka tien jong blai kumenta ha si ki galatia nong balai ko ba phopra ka e ka ka tien jong blai ka ong ba don jing a phe la peng sin rang ni kan thai bala luat nem rao Greek ni ju barok khat ngelong ka ju na balai yang ni barok khat la siuspa da ka snam jong u Jesus Christ ni barok khat la pen em ha Jesus Christ Hendrai ha ka yeng ka sem pada ni don kam ya kanika jing ya phia ya kanika responsibility kam tam kanika kamram baka tengah kan pendem hala utengah on IT la ka jong yala di na ka benta ka tengah jong u kawai ka jing kai jong ka tien jong blai ka long bor persya ka ba ka imlang salang jing kan hikai la ngi songkai hidukan sya ngi songkai surok ngi lek kai ka bangin su osngau kilong kemi ken saong waju aili than ya lo jong tengah waju aili than yo le mon yo le job dia kata ter hakitin jong blai umdon kum kata na tare ki pararang ba bre ki songkai song waju ko ngu than el tengah waju long handpack than waju long kumni kum tai than kata kali ki jikai jong ka perthai kam dei ki jikai jong ka tien jong blai lada kata ka jikai jong ka perthai ka dei ka babha kli ala de hatu ka notli ki yin kisam ki basuk basain ka notli ki yin kisam ki babuat ikani ki jikai jong ka imlang salang ki basuk basain ha ka sung kha sung man hi don kam ka jing ya pendam
kajing pendam buram mar keliang ba kajing don wei kli ba ka wei ka donut don kam ya kani bantai ya ka yeng kasem bangin dupla ha sung kha sung man kadon kajing ya IT mar keliang kajing ya IT mar keliang bat ban la ban IT la mar keliang ni don kam ban wei ka wei ka kentien len ka wei ka jing long ka ba batai da iwei kentien kata dai ego jongi ka ego jongi bun sien kani ka ego ka wan rung hakmat hapdeng bat ka penjot ya ka yeng kasem jongi ka jing sngow sarong jongi ka irung hapdeng bat ka penjot ya ka yeng kasem jongi ha ka jing ie omdon jing ie there is no love without sacrifice omdon jing ie klem ka jing IT ya la de ha ka ju ka rukom ru kham tam ha ka jing ie ha yeng kasem haban IT ya la de ulok haban IT nam ta ka lok kalok ka haban IT na banta ka lok tang kumta kan wan ka jing bahar tang kumta kan wan ka yeng kasem ka ba bit ka ba biang ka ba don buram ka ba ublei ukerku ka ba ublei usong rengkat ka ba ublei wan ra ka jing sok ngom yang sien ka imlang salang buan wat kilong kemi para long kemi kin hikai ka ta ka rukom kilong ka kin sa hikai la ka jong henry ngin jiet yano ngin ka ungo teng la ngi ko ngo iketin jong blai sngo man omang kumno ka ngau ba an pendam la khakmat ke kenthai namar bele dukat bah nyau ko ongom no phi ke rang ba to im tibri wat tiblai bala ki tengah wat jule benya ka tengah namar bele kalong ka ba le don buram ya ka namar bele ke makaru ka yo bentalang ku ma phi ka jing ai ka jing pendem nak kata kada ko tien jong blai ko ong ai ti la diru nak benta ka tengah hang ni ba ong ba ka kenthai kalong ka kenja ba tlot om dei ba maka kalong ko ba khampo ban su thu e kan ngila ban ong ngila ban sempang limba karukom kren jungi bangi si ong ma senrang khat arbor kan thai si bor kumno ya bam pa de maka ju hi kan si meja mar sip liang hi ka do ma adukot lai dukot kum ju karukom bam henre ki kam ring ong senrang khat arbor kan thai si bor kadon ka jinga per ha padeng kan thai bat senrang ni hap ban respect la ni hap ban burom ni kan ka jinga per bat ban pliang ni kan ka jinga per bangin dupla ban em ka jing em ka basuk ka jing per kamut uni kham krau ka tai kham krau em ka jing per ba ublei ulabu ba kini ki ba ya per baro arngot kin wan lang ba kin ya long ka wei ban wan ra ka e ka ba kham ha hadin jung ka ni ka kitien jung ublei ka hikai ngi sepang ka akor jing em para kristan na tar kumno ngi di ban ya ine apren ki jing ale bangri sumber sungu komen kham tam apren ki jing ale namar balai ladang isya pen sitom nak benta ka basniu kadai hok yang iban syak pen sitom lada syak pen syak sempat nak benta namar bangilek dakat kadai hok lada ngi syak mai namar bangilek bakla kadai hok yang ibangin syak mai namar mangun ngilak bakla ta namar ngilak bakla ta hendrai lada mangi khlam bakla bangi syak mai kata kan kepada wajing ro lada mangi khlam bakla hendrai kibri ki pendra mengi ki krokti kata kan kepada wajing ro akhmat jong play kata kan pen i lada ngilong sisyan em ki senran jong jisu bat kanir ngi haban apply ha jinga deh yang hasam ha jinga deh yang hasam kawai wong ong tien pareng if you are right you don't have to shout if you are wrong you don't have the right to shout lada pidai pimdan kamar ban hala lada pi bakla pimdan hok ban hala sam lada pi bakla pimdan hok ban hala pinhala la isu ba pi bakla ma pi lada pidai pada pimdan kamar ban kan ban hala la dei la biang kai biang ya kata chayam ting ting ki jing huri ra yang sem ki mi namar ni kwa ban pen kesan ban hala ban pen i mono ba kham khlan mono ba kham la mono ba kham bet kam toy e la ngi job ya ka jinga nia henrei ka jot ka yang ka sem jungi kadang bha bangiram ka jinga nia kadang bha that we lose in arguments but our love and our family will be strengthened by it ka yang ka sem jungi kan yo jing khlan kan yo kan jing i jungi kan ya ne kawai ka ba mangi kawai ka bangi i hakani ka tin jung blai spang karyam ka bai karya hatu ka tin jung blai ka khang moi ki kan thai ban le stai ne ban le khu ban le janai da le le ru em tang bang ri ban su thu bon na pdeng jungi ngi sha te mrau ki bapau sabar ngim khu slai spang ka ka badon hapo do nut hending sha te mrau ha ki bapau sabar kum ka ruksa ngi la ban pe yela jong habadon jinga seng la sandi ngi ha ban le mas la ne sandi don sing krau ka jing khu slai jungi kabalang kala ini kaba Paris le kabal kano kabalang sinong na kumta tate kin sapen bana kandon ka tridom lai singi jing pen kre bakarpang amdai lai teli kidum re tridom lai singi kamu ka jing pen kre bakarpang hatu ngilet nya mo ka tridom ban le khla ban pen bai ban khni khmi yet el jong musim ban pen bai namar balai ka dei ka sing krau ni ka jing khuslai jungi
ke ngan riam ke ngan phong ke ngan sem jeng kersa da ke ngan riam da ke khaila da bat kum ta ter hang nu ngidon ya ngi nyokor lada ka jing akor ka ba kong sana ka jung blai ka dai ka jing shania ka jing ting burom yo blai ka jing ko ngu yo blai ka jing ko ngu ha ka jing ko ngu ha yang hasam ka jing ko ngu yo lau tengah ka jing burom ha yang hasam kini kidai ki riam ki ba ublai updiang sungpha om dei ki khoila ne om dei ki wei ki jan sem bat kum ta ter ngiden kam ban riam bha ngiden kam tang ba bun sin bade ka jing mut jungi kadang sa kot ha ki ba kenja per thai hapet yala jongru hakano kur kom ngilong ladang ngidang sa kot akata kariam kabet kapan pau bayangi empat khas sembai na sembai bam sep ngidang dei ki sembai ba sep hi empat khas mai ngi na sembai bam sep henry Suam pun kot ikan dikisiti Petrus orang kumno yang ngi la pen biang dah kajing khat mai dah kajing pensum dah kajing pen kot jong ka baptisma jong ka baptisma yang ngi iwe pe ngi la yo ya kajing pen yang ngi iwe pe la khat ban kajing ka bat mai tungin persang kajing pen thamai dah ka persang lingkong ban nyokor kanu ka ba kongsan ha kajing jengi kanu ka ba kongsan ha ka ijing jengi ngimdei ban ailat ka ba sabar ka bakan long ka bakong sandu nyimdei ban ailat ka jing sngo para brio lane ka jing kran jing brio bakan long ka nongrim jong ka jing jungi ngau me sin ka perthai kan sahikai ngi bun ki ai persya ka tien jong blai ngiran kam bandap da mun siem jong blai bandup la badong ya kum kita ki jing hikai kam tam ha bade ka jing kasam kam tam ka jing dei sitnga pin salap si bun ba ki jing hikai jong ka perthai ki balong persya ka jing hikai jong ka tien jong blai ko men ko para be yano ngijiet ban sngap enero ya Jesus Christ junam la junam amen wa bneng to ai ba kaching ka mela ai ngi ha ku chumi Jesus Christ men chungi ba ka ding zo kaching e wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba ku kin kir siu biang hangi ya kaching ka men ba ka ku na man ta kaching wan ka hima chumi to ai ba kaching e chumi kan pan kalai ngi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai bi sambai kin pan kalai kolong brio man brio na shapo bar yigi tha baro a ka jikmil ti batikna ya ka beneng betumai ba ka pertai betumai haba andala job ya ka bo jong ka sniu ka burom jumi kan ting shan chabam jukut to ai ba ka jing e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pan grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta kispa beneng to ai ba ka ni ka jing e kan pan sapriang ya ka jing kemen ba ka jing sok jong nong pan em jungi cha satla ka pertai chami ublei jungi ubala ka ku junam kan long ka burom bar ka jing ro shi junam amen Kudono kutam Jisu, tersin ay kumariang rap jingi Kristan, tuduay na kumta jingi,